Haga jingle kai round of 16 Champion League Leg 2 hapadeng ka Tottenham Persha ya ka AC Milan. Kabadai ka home game jong ka Tottenham. Kani gala bandai ka jingle kai ka basyong shit baha haga ba ka AC Milan ka tam tang shigol ya ka Tottenham haga goal aggregate. Haba pai sya kani ka jingle kai haga kala step omdon ki bala pen kijar wat lada baro arnia la Persyang banyo pen kijar. But hadu bukut ka kala step baro arteli kine claim yo tap goal. Henry ka AC Milan kala tam lupa dai wela non lengba ka goal aggregate. Haga kala mit jong ka jingle kai ki rang ile kai ka Tottenham kidon kam ban sei borba ban ban yang khai ka shigol jong ka AC Milan. Henry dai haga minute ka bah nyau peu pra ka Tottenham ka haban ile kai tang ship peu ngun. Hadien bow defense jong ka Christian Romero leyo priang ya ka red card. Hadien bow leyo ban priang ya arteli ki yellow card. But hadu bukut ka kendai per minit ki rang ilekai ka Tottenham ki klem la ban pen kijar hagani ka jing ilekai leg 2. Hadu bukut ka jing ilekai ka ken hun jong ujirut kala la ban pen lim ya ka ken hun jong ken dai wei la non lengba ka goal aggregate. But lengba ka jing job ka AC Milan hadin khatway Snem kala yo biang ban Rung sya ka quarter final jong ka Champion League. Agawai pat ka jingle kai ka babarong ni kwa bansaki kata pedeng ka Bayern Munich Persha e ka PSG. Bat kani ka home game jong ka Bayern. Hagani ka jingle kai ka PSG ka hapan yele kai klem unaima. Bat kani ka jingle kai ka badon kampha nagabenta ka PSG. Hadin bagala sharp lem halaying dai wei lanon. Haba pai shakani ka jingle kai ha ka kela step omdon ki bala bat pen kijar na baro arteli ki kenhun wala da ka PSG kala janyo bat pen kijar ha ka minute ka balai pepra. Henry defense jong ka Bayern ulala batela kam ia ka ball. But hadu bukut ka kela step ka Bayern kadang tam dai wela not lengba ka goal aggregate. But haga kela mit ka jingle kai kadang kam shuk shit shu haga ba ka Bayern kala yo ban pen kijar nengkong haka minute ka basan peulai. Henry lengba ka jingerap jong ka VAR u referee claim ken goal namar ba ka dei ka offside. But day haga minute ka bahan riu peway leng baga jing bakla ki defense jong ka PSG ka Bayern kala yo ban pen kijar nengpong haga ni ka jing le kai leng ba u kau promoting. But ya ka bol lai rapen bu da goretsa. But leng baga ni ka goal ka Bayern kala tam da Arlandon haga aggregate. But shwa ban kot ka jing le kai ka Bayern kala yo biang ban tap ya ka goal ka ba art leng ba Sarje Nabari. But ya ka bol lai rapen bu da Cancelo. But day leng bakini ki argol ka Bayern kala penkut ya ka jing ya denti jong ka kenhut no Messi but Mbappe. Haga ba kala la ban penlim da Arlandot haga ni ka jing le kai Laila not abaro artli ki jing le kai. Leng bagani ki jing job ka Bayern Munich kala yo ban Rung sya ka quarter final jong ka Champion League menta ka samon.